Kalau long shisha ke jingjia ke bala pensau si ye ki pai dreunget ka balang Presbyterian hapo ka shnong umroi namar ha pedeng ke jingpen kre ban pediang ye ke jingiseng Biennial General Assembly besau pusau jong ke Presbyterian Church of India ka bala jet ban penlong ha ke tega balang bat ka bari men sedang nadu ka arfu nyau trik jong uyayong bat kut hadu ka shitrik jong ujembang araja arpuar Henry ke rinsan jong ke tega jingpen kre ya ke tega jingiseng kala syarat bat prano ha ke eryong ka balawan kensan henin kamit ha ke por khat ar baji ai shitang met ha ka bai dei bat katei ke jingsha penjulor katei ke rensan ki pai reungai ka balang Presbyterian hene ke sngi ki lapan long ye ke jingelang bekerpang jong baro kinonge lam niam na ki balang baper ki baladon ha ki santli ki shnong ka thany umroi bat ha katei ke jingelang ke lashim ye karai bekinyarap ha ka ban penshna ye katei ke rensan ka bala penkre da ka balang Presbyterian umroi Kisantli kishnong ki kuntup ya ka umroi umdo perti umroi madan umroi laban saro umroi jayo pedeng bat ka umroi nongra kidei kishnong ki bahap apo ka jingpe jong ka dorba shnong umroi pelun ha ka ne ka jingalang laidon langru uba George lengdo MLA jong ka thang laru ban kedeu hangne ba ka te ka pandal kala sya penjulor ha ka eryong ka bala selat teng ye ki babun ki jaka hari boy ha ka bakala syak ta ka dei ha ka thany umroi bot umsning Henry hadin ka te ka jingsha penjulor lala ban sinapat ya ka te ka rinsan penban henin ka met ka eryong ka lawan biang ban penjulor ha ka sien ka baar ya ka te ka rinsan baro ka we nakaliang jongi kumkin olam snong hadin ba ngilio ya ka kubot menimit bakal adon kini ke jing syarat no jong kini ka pandal PCI ang liang pok umroy baka kini ke PCI kalau sedang nadu utakasi ka bagi kot dilkit kila poy kini ka balang pok umroy hadin ka eryong ka belajar ka pot khat as teng menimit nakaliang jong kidong ilam palang jong ka balang umroy kila pentip sing kidong ilam snong jong santli kidor basnong kada kador basnong nongra ka jayau pedeng ka laban saru umroy madan ndo peti marmar menestep ni lapan long yang kijing kenduk lang ka bana kaleng jungi kisan sinong ngilashim ya karai ban khot ya baro ki kunhun balang klem da ka nyu da ka nu kunhun balang ki giladon ki kunhun kinong mikmat kaleng jong ka balang katolik naka balang kris naka beldang jong ka balang Presbyterian haka ba kila wan mi sakamat naka banta bagi sengolem bat ngilashim ru ya karai ban ya peniang pat ya kenika pandal haka bagi sedang nubla sai kesni kejing trisnong kandon kejing trisnong ha barasan teli kita basnong haka bangin pendap hadu ke sisik jai kat ba kadi banlong tinggi khot ngi wer gi pai ba jong ginong snong barasan snong bakin simkhia bangin yes ngolem yang ini kejing sak penjulor gebor jong kamariang nakakani ka kalong nakabenta ka burom gujung boleh roju ka poru nakabenta ka burom jong kisan teli kita basnong ki berangan yang pok murai bulut